lah ban pynpra record kine ki arngut ha ka World Cup jong mynta u snem. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ïoh ïa utu u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. U Lionel Messi bad u Kylian Mbappe ki dei ki arngut ki rangïalehkai kiba ju ïalehkai lang ryngkat mynba ki dang don ha ka club Paris Saint-Germain, bad baroh na ki arngut ki dei ki rangïalehkai kiba la dep ban jop ïa ka World Cup, kata dei ha u snem 2018. Ka ri jong u Kylian Mbappe kata ka ri France ka la jop ïa ka World Cup da kaba pynlem ïa ka ri jong u Luka Modric kata ka ri Croatia ha ka jingïalehkai final. Katba ka ri jong u Lionel Messi pat kata ka ri Argentina ha ka World Cup kaba dang shu dep, kata ka World Cup u snem 2022, ka la ïoh ban rah ïa ka World Cup da kaba pynlem ïa ka ri jong u Kylian Mbappe kata ka ri France. Kumta kine ki arngut kin sa leit ban ïashim bynta biang sa ha kane ka World Cup mynta u snem 2026 kaban sa long ha ka ri Mexico, Canada bad ri USA. Na ka bynta ka ri jong ki, u Kylian Mbappe na ka ri France bad u Lionel Messi na ka ri Argentina. Kumta ha kane ka World Cup mynta u snem ka lah ban dei ka World Cup kaba kyrpang bha na ka bynta kine ki arngut ki rangïalehkai, kata na ka bynta u Messi bad u Mbappe, ha kaba kin sa lah ban pynpra ïa kawei ka record kaba la bat naduh ki por kiba mynshuwa da u rangïalehkai barim jong ka ri Germany kata u Klose, ha kaba kat haduh mynta u dang bat hi ïa kane ka record, ha kaba u la bat ïa ka kyrdan kaba ha khlieh duh, kata kaba u la ïoh ban tep bun tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup. Une u rangïalehkai barim jong ka ri Germany, u Miroslav Klose, kat haduh mynta u la ïoh ban tep haduh 16 tylli ki kol ha ka jingïalehkai World Cup bad u la kylla long kum uta u rangïalehkai uba la ïoh ban tep bun tylli ki kol ha ka history jong ka football ha ka jingïalehkai World Cup. Nangta bud sa u Ronaldo Nazario uba la ïoh ban tep 15 kol, u Gerd Muller 14 kol, u Just Fontaine 13 kol, u Lionel Messi ha ka kyrdan kaba saw 13 kol, bad u Kylian Mbappe ha ka kyrdan kaba san u la ïoh ban tep 12 tylli ki kol. Haba peit ïa kine ki lai ngut kiba bat naduh ka kyrdan kaba lai, kata naduh u Just Fontaine, u Ronaldo Nazario bad u Klose, kine baroh lai ngut ki khlem ïalehkai shuh ha kane ka World Cup. Katba kiba bat ïa ka kyrdan kaba saw bad ba san, kata u Lionel Messi bad u Kylian Mbappe, ki dang ïalehkai ha kane ka World Cup. Kumta kine arngut ki don bha ïa ka lad lane ka chance ba kin pynpra ïa ka record jong kine ki lai ngut. Kumta u Lionel Messi u donkam tang saw kol ba un don ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh, katba u Kylian Mbappe u donkam tang san kol ha kane ka World Cup mynta u snem ba un bat ïa ka kyrdan kaba ha khlieh duh, kata kum uta u rangïalehkai uba bun tam uba ïoh ban thep kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup. Lah ruh ban ong ba kam long kaba eh ïa kine ki arngut ban pynpra ïa kane ka record kaba la bat da u Klose, u Just Fontaine bad u Ronaldo Nazario. Namar haba phai sha ka World Cup jong u snem 2022, u Lionel Messi u la ïoh ban thep haduh hynñiew tylli ki kol, katba u Kylian Mbappe u la ïoh ban thep haduh phra tylli ki kol. Kumta lada kine ki arngut ki lah ban ïalehkai bha kumba ki ïalehkai ha ka World Cup kaba la dep, kumta da kaba suk kin lah ban pynpra ïa kane ka record. Kiwei pat de ki rangïalehkai kiba ïoh ban thep bun kol ha ka World Cup ki long kum u Pele ha ka kyrdan kaba hynñiew, u la ïoh ban thep 12 kol, u Klinsmann ha ka kyrdan kaba phra, u ïoh ban thep 11 kol, u Kocsis ha ka kyrdan kaba khyndai, u thep 11 kol, u Batistuta ha ka kyrdan kaba 10, u ïoh ban thep 10 kol. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.